Bat sakawe ke jing pela kalong latip pat ya ukum unong sela. Om tang ubah pela. Hang ni haba ong unong sela. Kane ka kentin ka don ar teli ki jingmut. Nong sela ka baningkong la khamut hi syakabasniu. Ka bamut la kumno syuai nuksa. Manga beri chairman ngila ye sela la kumno ngin dayo i rangba balam jingruai ngin yather dayo mengi haga jaka babiang ngin penlait bai kata kade ke ya sela em pisah ya sela na em batno menta ki kena aba ya sela pia ong le kumta ngin ye pen kendik ye itana ye thu ma kata kade ke ya sela kane ka kentinnya selah hangi hiteng isyem bakadai ka besniu kalong sian kalong ka kentin ka bere kalong ka kentin ka bababon ngim sengau tenak ya uno ubaya selah sniu batno cisin bangila yo i baya pasiau tang bro alngut klempen sengau lang mangang ne yo syong kumni ngan pasiau tingi chairman kin ong naden wat ya selah ya selayu pitang bro alngon ado meneh kini nadin kin bisni kin siyaong pat balik pensyerai kum ta ter kata kede kejingmut ya sela henry hangne yo jisur laong unong sela ka bamut hangne ka jing sela kalong ba udai ubala dabdan lepa bat ukpa jong uah beneng Ula dab dan lepa henry ka wei per ka jingmut abaong sela ka thau ya ka jing ya perkhat lang ya ka jing ya tuat jingmut lang batno na ka benta ka babha nga menta bat iba chairman ngaya sela no na ka benta babha oh dadai ba ayu te nginya thiet no ya kata penginya rap ye ita kata kadai kata ru ka hap akanong sela ka bumut ngile ya kakak ngi plan te ngidang plan kabumut ngidang ya plan ya ka plan hi kabumut ngi sela gin baro angut ngi sela menta bang nginde berlek kumta hang ni uji suru wala ompat kha jika pertai ka tin jong belai ka yatu yengi bolo dabdan berupa henry lak le ya kine ke baro daga jinglong do kenang baka pertai kan yo ban ngai ya ublai pen ban la dale ya kanilai nang jor ka jing bamngat day halor kata ka benta ka bayu ukres la nyau kumunang sela ka bamut uji sukres dalade uyasla ha kata ka bari bat ublai ka bamanga bat mapki ngimla ban yoi uyasla na ka benta ki pop jangga pertai bala kumno na ka benta ka pop jonga jongpi Uya sela syapang ka jing ma pat ka jing pen em bam dai ban penjot ya kini ki briu kumbala penjot ya ka sadam bat ka gamara kumbala penjot da ka om ki por jong nowa syapang ka jing ma la kumno dai ben yo ya kini ka jing ma Pikan mau em kene kalong tek kumbalong kine ki plida te kiloya kilong tek kumni na ka benta baka an kan rai penrem la ka dai yang an ya no na pedang jong pi nga menta nga penyap ya no kumta kini kiloya ki hak ban jale ban sela hakmat ka an bam badai ban pelat no yang ana kata anuksa kalong kumta ukresru dalade uyasla berublai uyasat ya ka pap jong ka pertai kenang ba mangi ke ba mengenai ka pertai ngin yo ala no na kene ka pap Kaktian jong belaya ka gol aka citi baningkong Yohanes ariwe ka ong telada don uno ba lepop ngi don uriusan pat ukpa
Jesu Kristus bahot anta ken kabamot Jesu ulang unong Yesaya yau plida la jukat ne am unong Yesaya ya ulaya ubangi ngi yo imar kemat menta ngi khot yo unong Yesaya reu Jesu umdai unong Sayan udai unong Yesaya pop yaki pop jongi ulaya sa akmat ukpa jongu batko patoma pikan ma walor kading pena tong ma na bakim tip ya ka ai ka bakile uyasai kita kada ke jingisat jong Jesu dalade ken ma bo Chris ule ya ka ne ban penem yanga bat ya pi Uyasan na kapata jonga jongki uyasan na kapata ki pop jonga pertai uyasan na kapata ki pop jong uwei pa uwei ubreu hagne ka pertai Dengan ongi piyo pisngau uyasan tengna benta ka balang Presbyterian jongi tengna benta ka balang Katolik uwei pa uwei ubreu ka pertai udon ha ka jingpat jingjingo ka kti jong ublai nyemla ban yai lain negakti badan bor jong belai ukloi ban syayap une nong yasa jongi ukhampalat pat ye kine ki plida ke bangaong omdan u plida ubaya sa ye ki khun jong pi ushim daga dor ka bakrau bat la daga an ka rai bandai ban sdin ban le gondam ta ye ki khun jongi ki plida kimla abanong ai ngan le manga ngan sya manga henrai une te dalade uang lada pin penjot no ye ki breu ka pertai ai ngan le dalade bangan sya no na bata jongki tang ba pin map no uang lau pa hagak tin jong belai kolosai ar khat lai ong ya phi ki balai yap no aga jingrengka ula penlong lembat Barulah pendam no kata ka kot kular belatho aki niam kirukam baile persya yangi. Barulah weng no ru iya ka da ka basya halor ka ding pna. Hang ni ngis ngotu syai bau belai uju tho ya ka jing em ka jonga jong pi ngile ayu menta ka sngi pile ayu. Ya kita ka jingle babhala dep tho ya ka jingle absniu la dep tho ya ki jingle ki ba kumno la dep tho bar agata ka jing tho u Jesu dalade ulam bag ya ki ai ki ba bon ka dai tang ka jing tho ba bon ki briu ki le pop bar u blai ula bitar kwa ban penjatna henre u Jesu dalade uwan bar udan ban yasad hadin bau Jesu la yasad ka tin jong blai ka laong barulah pendam no ya kata ka kot jingkular balatho hakiniam girukam bayale persya yangi kabumut ya kata ka jingtho ya ki jingem jong ajong pi hagakti jong belai ujisu lapen kot no namar dalade ula syayap kabumut la pendu pendam no lamap ai no yangi kibaladan ya kata ka bor jong kapap hagakti jong belai kata kadai ka besngau tenat bha ka khubor ka beliau nau Jesu neu bakha ka jingpua kala dai ka jingmap ka bakrau lese mentanga nga syaram nane pi saram hanga udan pat dai wei komitmen besan iwan ben le ya kata na benta jonga naga bentai teman besan iong ai ngan siu nok manga ya karam jonga pila pediang bat iteman besan ikwa bepintar no ya kene ka kot ram bamdai syu bandan kan long khoj kan long sadano kumta hang niru ka batai kumta daga jing sha ujisu latar no ya ki kot balatho jingkular ya kita kinong yele persya yangi barulah weng no ru daga basya halor kading pna nagata kadau isaya uang ubapla unang sla kakubor kene ke janmit perabangit ba iye
ke khot yang abadi pi syapang ga jinglang pela ba ka jing sela ga jongi ukres dalade uladep banya sela baru belai manga ban mapi kat ke biyo ngau lang bagatiar jong ga jing pensawa ngila sela ne em bat no syapang ukres ngilaya selan em bat kino ke perlok jong pi la balang bat ke perlok la balong bano ban ya tu kana ye kita ke bampat tep syapang ukres kata ke kubo ngilaya selan em syapang ukres kumba ukres ulat dap ya selayang aye pi hakmat ukpa lam da dai ke jing selang ke jong u ngingim yo ban em ka ai ka ba manga ba ma ping ya sla syapang uni ukun long ubakrau jangan percaya ki ba bon sen hagne ke sngi ka ba menta ngan ong ye pi ngila pen i ni em ye kata ka jing rakai Christmas jungi ka ba dan yo jisu da ka ba sla syapang jong u Andai ka bas ngusi Bon sin ya selab haya ke Christmas Bon ki long ying long sam la ka long ki Kristan rukum jo Andala poy ke Christmas hayeng sam pilaya sela syapang komno ban penriam Christmas Pia sela hayeng komno ngan penkrek Christmas komno ngan penriam ya ke decoration hai ki yeng mane ki ai ki bangan thi ngila pen itnat ya ki yeng ki sam de ki ne ki Christmas tree ki disco light ki ba per ngila ya slan em syapang ukres de ka ba pen itnat ya la depat hai ki wei ta gede ke bentah kabangi habu jinggeli lada ye ke yeng sam katu pila penriam na ke bentah ban rakhe ye kata Christmas pila penriam ni em ye kene ke do anut yet kene ke do anut ke jongi ke don ni em ye kita ki disco light jong ke jing em ki balong ke jing khoi ke jing em adkar au jisu ke yeng sam ke don ki disco light bal pila penriam kala itna Yet ye ka donut jongi ka don ne ki disco light jong ka akor baba jong ka jingem na ka benta ka perthai bat jong ka bangai i bat pla ban sela ban yathu shagi brew yau jisu hagne ka Christmas yo bangi kelat ngi penriam tang ye ka yeng ka sam ngi kelat ban penriam ye ka donut long leno e ki jing penriam jongi ye ki yeng ki sam kanam la bana jing em kat baga donut kampu ai kata kam dan jing mo ni penlot de kilak ni penlot de ki pau na ka banta ka jing pengkre ya ka Christmas dengan ong ye pi to pen itnat shwa ye ka donut to slalem syapang ukres na ka banta ka Christmas Ken mau yo baga jing rakhe Christmas jungi kalong tang ban yo penriam itnat ye ka yeng ka sam ya ki shnong gi thau kumbalong menta kata gede ka jingli hato ngila penriam ni em ngila ka donut ngila decoration ni em ya ka jing em da ka jing shai ki boarding light ki boarding shai jong ukres ya ki Christmas tree ki bam don light pila pente de ki light ki bashai ya ka ne ka donut la ka dang dum pila ai ne em da jing shai u jisu yo bangim penriam ya ka donut yo bangim te ya ka jing shai u kres ngite tang ya ka jing shai ki Christmas tree jong ki ne ki diskola ya yang sam kam don jing mut ai kata ketika badon kam tam bangin te ila de daka jing shai ukres
kumbangila te yaki decoration haki Christmas tree. Teng apa pai ke Christmas bon ki beriu ki penlong ya katang kum kepor ban yalap kana sepang geriam ke baik tu. Don ki yeng ki sam ki yalap kana tang sepang ke bam skoba. Don ki samla ki yalap kana tang sepang geriam ke baik kum nongin le. Don ki samla ki yalap kana da poi Christmas ke ke jaga ke bakia sela para samla shanongin le kai. Swaban poi Christmas ngila khot iki perlok ngia sela syabang kano ka jaka ka bakhambiang banlek bam sngoba ngila ya sela ni em ka ei ka bangin ai na ba Jisu ka babastam hakata ka sngi Christmas kata ka de ka khubor ka bakhot yang aya pi banlong ki baya sela no syabang ukres bakilok ki jor bara yeng sam Aki nogi benda. Amar ka tien jong belai keladap keren. Kat ke bapile tole naduk ka mensim. Bat tole ya kata na kabda ukres om na kabenta ubreu. Larangi penriam ya kena ka Christmas. Larangi penkre ya ka Christmas. Kamdai na kabenta jongi ki para breu. Kadai na kabenta Jisu. Tin jong belai la ben syam kolosai ar pulai ka ong tole ya kata om na kabenta ubre warna na kabenta ki ukres namar to pinle adkar de kabasharai na ba usaitan ula ap ban penjat no ya kata ke jing penkre jongi ya ke jing rakhe Christmas Umta de na kata bon ki bal pen kre ikne Christmas ki pen kre ha ka bom itnat dan ki samla dan ki yeng ki sam dan umta tertel ndala poi Christmas ki lam ka ki kon ajing sha de benyalam jing mane ban lech jing sang ban lech aingu yo blai o kre la kali namar bon kama ki sngi poya bom dan shuti ban lech kumta banyalam kai ki khun henry ka nega sngi Christmas kalong penban pengasngi alam kai ki khun shalom shawa shakine ki jaka ki bakum ne kumtai mau yo kalong kumtang lenai namar ngi em ka jog jong jing bon kam bon sen ha ka ba ka kmi bar ukpa nane ba ki khun nyimla ban ye kendo walang ye thia lang ka juga ye Teng kumenong no namar dalawan uwei hadin uwei nimla bani. Na kata daw namar baga jog bon kambon singi simia Christmas tangkum kesni meneng iwan kai nang iwan nang tei na ba yeng chane. Kene ke jing lam mi kita ki bah yeng sam mi ki kon ki ban lech ki wei ki jaka ki pun kre. Bagi kon kila yo alan nang ta kin stang ladang im hikai lepas pangajing penkre ya kene ke Christmas nadu na ye wat mot nadu bagi dangret pilayalam gumta wat mot ndalahe kinta gumta don kam yang abadi pi ban le ye ki ai ke ban pendan buram ya ukres om ya kene ka purthai namar Jisu hi kwa bakata ka jing penriam ya ka yeng gasam kwa ba ka jing penriam ya ka snong ka tau kwa ba ka jing penriam ya ki ding kumne ter Jisu kwa ya ka jing penriam ka don wat bangin te da ka jing